ka pyni ba hadien ba la ai lad ïa ki ba kin ïaleh haduh kata ka special exam, ïa kita lada kim lah mut lah ban thep da ngi pat ki Khasi ha kito ki jaka ba kim lah. Te kane ka roster kaba ki leh mynta, kaei ba ki leh, ki pan roster man la ki department, ki peit beit katno u Khasi u don, katno u Garo u don, bad namar ba u don duna u Garo, da khot ki kam ba lait, la khot noh beit tang ki Garo. Te kumno kein, mano ba bakla haba kane ka policy ka shah ban thung ïa ki Khasi ki jong ngi ha ka jaka ba kim lah ma ki? Balei phi pynduh pat ïa kane ka hok mynta ïa kine tang lyngba kata ka roster? Namar kata ka daw, namar kata ka daw, to ki paidbah, ngi kwah ban ïathuh ïa phi ba kumba ka long mynta, la pynkylla ïa kane ka reservation policy. Hadien ba ka ïing kashari ka la bthah ban pynbiang ïa ka roster, ka sorkar ka la dei ban pynbeit shuwa ïa kane. Ka jingdawa ka jong ngi ka long dei ban bhah katkum ka jingdon paid. Kim shym leh kumta, ki la pynkylla ïa kane, ki la pynbeit ïa kiba bun, hynrei ki ïeh beit ïa ka ratio 40 la 40. Dei hangta ba ngi tuh long kum ka jaitbynriew. Dei namar kata ka daw, ko ki paidbah, ka Voice of the People Party kan ym kynran dien, ka long kaba sngewsih. Namar kim nud ban ïakren ïa ka reservation policy. Lada la ïakren, yn lap shai ïa ka jingleh butduh jong kane ka sorkar MDA 1, MDA 2, lyngba kane ka office memorandum ha ka snem 22, kaba la pynkylla ïa ka reservation policy ban pynduh nong ïa ngi ki samla, bad ruh ban buh beit ïa kata ka ratio kumba ka long. Namar kata ngi sngew ka jingmih jong kine ki nongïalam ka jong ngi na kata ka jingkren ka long kaba ngi hap ban ai burom namar ki la bat ïa ka rai jong ka party. Kim shym la shim bynta ha kaba kum kata ka jingkren kaban shu ai ban batai la kum ki khynnah skul. Ngi tip bha kaei ka roster. Ym donkam ban batai ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kaei ka roster system. Ngi sngewthuh, ngi kwah ban ïakren ïa ka reservation policy. Dei namar kata ka daw ngi pynrem ïa kane ka jingbym sngewthuh jong ka sorkar MDA. Bad kumba long ngin ïa khih haduh ba ngin leit jop. Kum ki nongïalam jong ka party ngi la pynap lypa kaei kaba ngi ngin leh. Ngim lah ban shu sngap ba ka sorkar kan leh katmon. Ba kan ong, eh, mat ïalum hangto katno lah ban ïalum. Tang shi taïew da kam ïa khñium kam ïa ud ba duh kam ngin sa ïa peit. Kata ka dei ka jingpyrkhat ka jong ki. Ngi ngin ym leh ïa kano kano kaban pynduh nong ïa u paidbah. Kum ki nongïalam ngi la ong ba ngin shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïalam. Ngin ym shim tang ïa ka jingkitkhlieh ban ïalam, hynrei ngin shim ruh ïa ka jingkitkhlieh ban shah shitom na bynta jong phi kum ki paidbah. Ngin shah shitom. Namar kata ka daw, ha kaba bteng jong kane ka jingïakhih ka jong ngi, kum ka party ka la rai ba u president jong ka party marwei shuwa un sdang ïa ka jingïakhih. Da kaba shah thngan ha khmat Secretariat kaban sdang naduh ka 23 tarik. Marwei ngin leit shong hangta ha khmat Secretariat. Ka indefinite hunger strike ngin sdang hangtai bad ngan leit ban shong. Phi lah ban ai jingkyrshan, ïa buh jingduwai, bad ngin ym ailad pat ba kine kin pynsniew ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi da kaba pynmih ïa ka jingkulmar. Kam lei lei. Ngan shah thngan na bynta jong phi. Ngan shah thngan na bynta ka lawei jong ki khun samla. Ngan shah thngan na bynta ka burom jong ka jaitbynriew. Bad kata kan sdang naduh ka 23 tarik. Ka sngi ba ar, phi i ba u Bah Ardent uba long u president jong ka Voice of the People Party un shim ïa kane ka sienjam ban sdang ïa ka indefinite hunger strike. Ngan shah thngan haduh ba ka sorkar kan hap ban jubab bad ban pynbeit ïa kane ka reservation policy. Kaba ngi donkam ïa phi ki paidbah ka long ba phin ai ka jingkyrshan. Bad kaei kaba phi lah ban leh? U paidbah, katba ka jingshah thngan ka jong nga ka dang ïaid hangtai, ki paidbah ha kylleng ki constituency ha Khasi Jaiñtia kim dei ban ai suk ïa kine ki MLA ba kin shong suk. Ki dei ban tur, ki dei ban tur bad ban leit ban pyrta ban shong kylleng mangor ha khmat ïing jong kine ki MLA kiba kyrmen bad ki bym sngewthuh. Ka jingïakhih kan ïaid ha kata ka rukom. Ngan shah pdiang ma nga hangne hapoh khmat Secretariat naduh ka 23. Pynkhreh ban leit da ka lynti kaba jai jai ban pynrem jur ïa kine ki MLA kiba kam ba ki dei ki nongïalam ki jong phi, hynrei ki bym nud ban kren ïa kaei kaba ki dei ban kren. Ka la dei ka por mynta, ka la dei ka por mynta ba ngin nang klet ïa katu ka shuki pyrkhat ïa ka jingeh jong ki khun samla ka jong ngi. Bad mynta ka jingeh ka jong ngi kam dei shuh jong ka Voice of the People Party, kam dei jong ka jaitbynriew. Nga ïawer namar kata ka daw ïa ki samla, nga ïawer ïa ki longkmie, nga ïawer ïa ki longkpa, to ngin pyni shisha ba em, kaei kaba ngi dawa ka long kaba shong hok. Lada ngi shah jem ha kane ka kynti kaba mynta, kan long ka jingduhnong kaba khraw ïa ki khun samla ka jong ngi. Te ko ki paidbah, kane kan ka dei kaba ngi kwah ban ong ba kane ka policy hi ka kren shai. Ka policy hapoh ka ri India ruh la pynshong nongrim da ka jingdon paid. Katno kita ki tribal ki don, katno kita ki Scheduled Caste ki don, katno kita ki OBC ki don, la mang ïa kata ka bhah katkum ka jingdon ka jong ki. Balei kim treh ban ïakren hangne? Balei? Kaei ka daw? Phim i ki advertisement kiba mih man la ka sngi kumno ki ktah ïa ki samla jong ngi kiba wad kam wad jan. Phi hun ban shong hangto hapoh Secretariat ban bom ïa ka hok ka jong u paidbah, ban shu bom tulop, ban shu pyndonkam ïa kata ka comfort kaba u paidbah u ai ïa phi. Phi la dei ban lehraiñ kum kita kiba kam ba phi dei ki nongïalam. Ko ki paidbah, ngin sdang ïa kane ka jingïaleh ka jong ngi. Te namar kata ka daw, pynkhreh ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi kumno ba ngin sdang ban ïakhih da u paidbah haduh ba kita ki nongmihkhmat ki jong ngi kin hap ban pyrkhat arsien. Ki wan sha u paidbah ban pan ka jingkyrshan ban shakri ïa u paidbah, ym dei ban shakri ïa u Conrad. Ki wan na ka por election ban ong ban shakri na bynta ki khun samla, na bynta ki nongrep, na bynta ki nongbylla sngi. Ym dei ban shakri ïa uta u Conrad. Kaei ki ba ki nang kren ïa kren ïa kata ka reservation policy? Balei ki tieng? Kumba la ong naduh ka sngi kaba nyngkong, ka jingtieng ka jong ki namar ki sngewthuh tang shu ïakren ïa ka reservation policy la hap ban kohnguh ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Dei na kata ka daw ko ki paidbah, ngin sdang ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi. Ngin pynkhreh ha kine ki sngi ar sngi. Ngin leit phai sha la ki ïing ki sem. Ngin pynleit jingmut, ngin ïasaid ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. Ngan ong ïa phi, ïa lade ngam duh mynsiem haba ki pyneh. Haba ki pyneh kumne, la pynkynmaw ïa nga ïa u Pharaoh. Kumno ba U Blei u la pyneh dohnud ïa u Pharaoh, ne haba kut u hap ban pyndem. Ngin ym kynran dien. Ai ba kin eh dohnud, ngim peit katno ki lah ban eh dohnud. Ngin ïakhih haduh ba kin hap ban pyndem ha ka sur ka jong u paidbah. Khublei shibun ïa phi ki paidbah kiba wan sha kane ka jingïalang. Lada don kino kino ki jingjia kiba sdang ban pynkhih ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, sngewbha ban phikir, ban kiar, namar kita kin dei beit ki trap ki jong ka sorkar. Ka sorkar kan wad ki lad ki lynti kumno ban pynthikna ba kane ka jingïakhih ïa ka reservation policy kan kut noh. Namar kata ruh ki la sdang da ki kam phah shoh briew ïa ki khynnah Khasi ba un khluit noh u samla, ba un ïaleh ïa shoh dkhar noh. Sngewbha ngin ïa klet kata ka shoh dkhar mynta, em. Ngin nai ngop. Ngin nai ngop. Nangta ki MLA Khasi jong ngi ki la sdang ban kren ba u Garo un sa khih. Kata ruh ka dei ka jingpynshoi ka jong ki. Ngin ym kren beiñ Garo na kane ka jingïalang ka jong ngi, sngewbha em. Ngin pyrshah ïa ki para Garo jong ngi. Ka jingïaleh ka jong ngi ka long beit ïa ka sorkar MDA. Ka jingïaleh ka jong ngi ka dei beit ïa ka sorkar MDA. Bad ïa kita ki party baroh kiba mynjur. Kane ka long ka jingthap ka jong nga ïa kito kiba don ka jingïatylli na ka jaitbynriew. La phi don na ka Congress, la phi don na ka BJP, la phi don na ki seng riewlum, la phi don ka jingsngewlem na kane ka hok jong ki khun samla, ïehnoh ïa ki party ki jong phi ha kane ka por kumta. Ngin ïa trei ban wanrah ïa ka jingkyrmen. Wat ong ba ka jingïeit party kan kham khraw ïa ka jingïeit jong ka jaitbynriew, o kata ka dei ka kam shet kylla. Ka dei ka kam shet kylla. Lada ngi ïeit ïa ka party, ngi ïeit ïa ka jaitbynriew, ngi kwah ban buh ïa ka jaitbynriew ha khmat, ka party hadien. Ka party ka dei ban wan hadien. Dei namar kata ka daw ïa kito kiba dang don ka jingïatiplem, ka jingkhot na kane ka jingïalang ka long, wan ban ïasnoh kti lang bad ngi kawei, ban pyni ba shisha ka don ka jingtkoh kaba khraw ha kane ka reservation policy. Bad ngim lah namar kata ka daw ban ong ba phin khlieh naduh u snem 72, ba phin pan ïa kata ka roster ban pynkhreh naduh u snem 72, bad ban pynshitom ïa ki samla namar ka policy ka shah. Phi la dei ban tip kumno la thep kam ïa kita ki 60-70% ki Khasi namar bym don. Ba ngin pynthikna ruh ba ngin ym shah shuh ban pyndap ïa ka bhah jong kine ki para jong ngi nabar jong ka jylla ka jong ngi. Ka dei beit ban long tang nangta kiba don hapoh ka jylla Meghalaya. Ngin ym shah shuh ban pyndap jubor. Lada ka policy mynshuwa ka shah, ka dei ban long kumjuh ha kane ka kynti kaba mynta. Haba phim lah hadien ba la ai lad, lehse da kawei ka rukom pyrkhat. Ngim dei ban don ka jingsngew khohñioh haba thep. Hynrei kine mynta ki khlieh naduh katai ka por, la kumba kata ka jingthep kam ka long illegal. Lada ki ong ba kata ka jingthep kam ha ki 50 snem ka long illegal, pynshai ba ka long be-aiñ. Hynrei lada ka long katkum ka aiñ, ka long legal, ka appointment ka long legal, katkum kane ka policy, phim don hok ban pynduh kam ïa ki samla jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta. Bad ïa kata lah ban leh tang lada pynbeit ïa ka reservation policy, ko ki paidbah. Dei namar kata ka daw kine ki nongïalam ki jong ngi ki leit sha ka jingkren tang kawei ka sur bad kata ka long pynbeit. Ka root cause, ka bor tynrai jong kane ka jingeh kaba wanrah ka jingktah haba pyntreikam ïa ka roster ka dei ka reservation policy. Baroh hangne ngi sngewthuh shai ïa kata. Ngim don uwei ruh ban ong ba ngi long confused kum ki leader. Ngi shai ba hangne ngi donkam ban ïakren. Hynrei kaba sngewsih ka long ki pynneh triang ban pynthame ïa kata ka reservation roster kaba dei ka jingpynbeit thymmai kaba la shu leh buit tuh lah ban ong rieh tngen ha ka hukum jong ka High Court khlem da pyrkhat. Bad kaba kut kaba nga kwah ban kyntu hangne ka long ïa ki MLA Khasi baroh bad ïa kita ki seng riewlum baroh, sngewbha